ka kispa ngot kinong yakhi kile lumlang ha kanong ba jong ka Amerika ha kasngi balang kumshi benta jong ka jengki pat ba ka bahe du hapo kari barok kawai man persha jure ka jing thmu jong ka sarkar utram man pen prano ya ka US Agency for International Development ka balong ka tanat ajing rap ka bahe tam ha ka perthai ka jengki shabar jong ka Capitol Building ha Washington DC kadai ka we ne ka jengki balapan long da ka jengki online kabla ai ka teng san pho ja transpa iwe ka bayeng na ka banta san pho tili ki jeki san pho tili ki jala tang ha ka shisngi kinong ya ki thmu ban pen ki persha e ka jing san sha jong president Donald Trump kabla weng kan san ne jan baro kinong trai jong ka USAID na ka kam bat shabar jong ka madan kinong trai jong ka USAID ki bla sha ta ki na pedeng kinong ya ki rengkat bat kat to ka nengot kinong mi khmat jong ka seng democratic kane ka hukum bala penmi da ka sorkar jong utram ha kasngi baar kalalong hadin ata yo shiteng bagi ken hun jong uhe spa Elon Musk kila pen prai shibun ki benta jong ka USAID da ka bakhang no ya ka kam ka bala ne kumba Henry Foss na menta bat ka bathmu ru banwan ra jing shngan ya ka US da ka ba ai jing hika ya ki khna ban kun persha ya ki jing pang basa phriang bat ban kenti ki we pat ki kam pen roi shabari ute urustat ubla kha South Africa ula sha khang lenti ha utram banyalam ya katanat bakhot katat rekam jong ka sarkar DOGE kumta ha kate kasngi ong bakalami ka surperta ka bajam na ki pat ba nong yakhi jong kari ha ka bakil ong u Elon Musk ude banlet no shisendon kinong yakhi kilapan pauru e ka jing sokya halor ka jing dan benta jong ute u CEO jong ka Tesla u Elon Musk bat ka sarkar US ha ka ne ka sin